Ông ngô bà xem phang lưng đó candidate cho cái Mahathir National People's Party bau dap dak jingman ka bakrao bau lola ban penyo ban IT ya ka school boss nda ka ba yes nok tilang bat ka wi o jata Mahathir na ka chief minister special development lo ban rapru ba ka ne ka long kum ka we na gimenta jong ka women's empowerment ban penslor bat kumju ban ai man sim ki long ka me ula ong ru ngamla lam na songu yu chief minister padon burom ubala long sha people's chief minister ubala kloy pan san chan ye ka ne ka boss na ka ta ka ching stuk ching san ki khana school jong ka te ka dong star sem phang lang do na ka leng uni channel ka ai ka jing kuble ka pang ye phi bar uble dong ka khu ye ki kam ba bha jong phi tang da ki nei kan ten kuble shibun